Kam sengobang ka ba penjat ban ya ka ba kem ya ki jhatma jong ka Iran ong ki sipai utrom. Kad ba ka tma ha preng ka Iran Persya ya ka Israel bat Amerika kadang jur. Ki misail, ki drone, ki dang ya her syasuny. Ban penhap na kawai ka jaka syakawai ka jaka. Ban ben ptei ya ki jaka baper. Kadan kawai pat ka kubar ka ba kam sengau phala bar kata kalong. Bagi dan shibun ki jhat sipai jong ka Iran ki lasya penjat. Bad habau trom mula keli ya ki sipai balai psu penjat ya ki balai pem syukem. Ki sipai jong u ki ong kam sengau bang ka ba penjat ban ya ka ba kem ya kini kiling. Lani ki jhat ya pom jong ka Iran. Ban syu sengap ya kene ting sengau kumba kadai hapo jong ki film lane tang ki jingya thu kana harai kane kadai ka jingya thu ka bau trom hi ya thu ha ka jingya lang ha Florida ha kane ka potong in yo banya pe ban nga kham ne ha ga bre ba kane ka banta kat kum ka jingya thu jong trom uang ba ka US kala siat hadu san hajar teli ki target ha Iran. Kini kisan hajar teli ki kentup ya ki jaka siat misail ki karkhana shna drone ki radar system jonggari Iran bat kumjuru ki jhat sipai lane ki jhat yapom jonggari Iran kumjuru Trump muang baga US kala de penjat ya saupun ru teli ki jhat Navy lane ki jhat yapom jonggari Iran. Uang ru bagi Navy jong ka Iran menta kidon hatrai du jong ka Duriau. Habau trom mula keli ya kene ka jinglong jingman jong kene ki jhat ya pom jong ka Iran. Ki sipai jong u ki jubab bagi ne ki jhat ki bagi sipai US kila siat ki de ki jhat thma ki ba khlany bat ki badang thmai. Ha ka jingye kren jong u ya thu uang bahaba ki jhat ki dang thmai. Bat badang bha balai phim shem la kem yaki lane bat yaki hanrai utrom muang bau he sipai jong u ola jubab ba kham sngau bang ka ba penjat ban ya ka ba kem yaki kamlong ka ba suk ban shubat lane kem yaki sipai lane yaki taki jhat ya pom jong kano kari namar ki jhat ya pom haba kila le chikano ka jaka kila bandon ki tiar ya siat ki tiar penbetai kumjuru ki babun ki jhat ya pom ki don kata ka sistem bakila ban penjat dalade yalade khnang baki wei ki ri lada ki mot ban kem ya kiru ki nam yo bat ki nam yo ban tip syapang ka teknologi jong kono ka ri lane kata ka kom shna yaki kumta khambun hi kapor habadon ki jingale ki sipai ki khamjet ban penjat ban lei kem kumba ong utrom ban sngap ya kata ka jingkop jong utrom ban shu kem ya ki jhat thma lane ki jhat ya pom jong kano ka ri kalong ka bas ngeu suk harai ki sipai jong u ki ngeu thu ya ka jing shisha bat ha ka jing pe jong ngi i ba ka ne ka thma kadang jur wala dau trom ukop bakala jan kutru harai kat bat kan kut shisha kadang simpor lada na keliang jong ke Iran kadang pen namar na kawai ka por sya kawai ka por ngi ba na keliang jong ke Iran ru kam sya jem kadang pen yala ka jong ka bor bat yala ka jong ka jingklain sa komen kumno prisngau kublai shibat